La miss something. Hey. Hi. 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 So everybody, so welcome back to my channel. Kita ka sngi mut ba leit khwai shapoh Ïewsir. Last time ba ngi leit khwai sha Ïewsir, ïoh ne ïoh na Nongthliew. Te last time ngi pyrshang biang khwai ïoh. Te mynta sngi ka dei 2025, bnai ba nyngkong, 4 tarik mynta ka sngi dei. Ka video nga ïoh 600 views. Kata ka dei kaba duna ka views, kata ka long ka la bun ïa nga. Khublei shibun ïa kata. Te tang kata hi, peit ka video jong nga haduh ban dep. Bye bye. Bye. Hi. Ïoh doh ïa ka sia. Ine te kane ka dei ka lynti ba leit sha Ïewsir. Te guys, sa phi wan shane. So nga ngi mut ban thied jingthied shuwa hangne khyndiat. So let's thied jingthied, thied shana, biscuit eh. Shit, so many speed breaker. Okay. Mam shana kari. Te dang leit shim eit masi. Te kane ka dei ka sem masi trai. Ani, sha Bhoi te ka long ka best. Wow, what a beautiful. Okay. See, ki weather ruh kaba bang shane, bang ha weather ruh. Te ki cycle tymmen la ban i. Shane te dang don ki cycle tymmen ruh. Nga te ban ong ban sah shi khlaw sha nongkyndong nga best, ka da best ka da. Te nga da cycle. Sngewkai ma? Shim eit masi ma. Blet. Don ei. Te, eit masi. Ani nga te nga ting leh ïa masi. Sha. Oh, kso ruh don ne. Ani peit ka minute ki guys. Oh, kumno minute li? Kumno minute? Ani ka long kata em ka long kaba pyn attract ïa ki dohkha. Kata ka eit masi kan. Ada, kami. Ne me? Ada, ada, ada. Hai. Hai, hai. Te dei masi. Kau. Okay, bye. Okay. Alai ma. Wei, look. Hey. Leh ïa. Hey. Ki kani chas ti milai. Bye. Hai, ong hai. Ma leit, ta dang shong. Te ngi la leit. Mynta. Phi lah ban i tu khlung i ba skuin ha, ma tu don. Ma te nga i khlung ha, chi shisha. Okay. Plok ma plok ka da plok. Nga rah power bank ruh because nga ting ïoh lut battery ka phone. I hope you understand, iPhone ka long kumno. Ma. Ta. Okay guys, phin i beit ïa nga hapoh jaka khwai ma. Bye bye. Kiba peit ïa ka video jong nga, somehow skip ma. If you skip ka mut phi lah ban miss something. Ma. Kine phi lah ban i scooty, ka dukan, dukan sha ka siar. Ki briew shane, te kane ka dei ka wah jingkieng. Peit ML05. Ka dei nong Shillong, nong sor kine. Nong sor suda nong khwai shane. So ngi la dep nane. Phi lah ban i ngin buh scooty hane. Rah power bank ma. Ane rah na nga ka bag ma, rah na me ne eit masi. Te. Ka don ane ang ta. ATM card atu. Te ngin rah na ane. Oh shit. Bat, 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 bat. Lah biang. Peit. Guys, ngan pyni phi kawei ka. Ka wah Ïewsir mo, pyni ka long kumno peit. Are you ready to see? Kitu ki nong sor ma ba wan khwai shane, te ki tip bha kitu nong khwai te. Ki tip ra. Kane ka dei ka wah Ïewsir. Wan khwai bad shane ma. Lait phi lait por, lait phi bong shabi ruh klet ma mara. Ne u klet shabi. klet shabi te ka mut la kut beit because it's very risky mo shane. Shaniah kumar ruh ym long re. Tang ba sha kyndong te. Ha? Tang shap na. Te nane ka dei ka lynti ban ïaid sha jaka khwai. La shna surok shane ruh kin ai surok tang ruh. Tang ba ngi te ba phong kumne te. Bai bai ka pum shibit te. Tu pum pum guys, tu pum pum. I request ba ban bok ba ka long ka. What the heck? Okay guys. I think ka long kata. Hello. Hello everybody. Peit kane ka long ka ïing dei. Nga la wan shane sha Ïewsiar. Like, haduh por ba nga dang don 16 snem trai. Te 16 snem ruh nga wan bad jong i mei ma. Bad jong i mei kumto. Nga wan kai wan bam khana te. Kumto nga pat da tip bha re ban kai doh ka por. Pat da don experience re. Ta te ma nga don ïa mynta ruh. Wow. Ta ruh nga don experience ban khoi dohkha. Tang ba ngam ju ïoh re te. Ïoh hi. Tang ka pung nga ïoh ka pung. Te hawa te ngam pat ju ïoh. Katto snem nga wan khoi doh ruh hawa ngam pat ju ïoh re. Ka doh. Ju ïoh doh re shisien ruh. Te let's see this time mo. Ka long kumno to. So, let's go. Last time ba ngi wan khwai, ngi wan hangne hi. Peit. Sa dei ka wah, kane ka wah em ka dong. Ka sa. Oh, jingitynnad. Hangne ym long re. Te hangne ym long re namar ba la don ba tong shyiap ei. Ba tong shyiap te ka mut. Ka doh ruh kam dait shuh. Namar ba ki la ïa kyrñiom em kumto. Ki la ïa kyrñiom. Ki la tong shyiap ei te ki doh ruh ki la ïa ting ki la ïa phet. Te ani mano ba kwah te skum. Ani te ka skum te kan mo ba dang rit. Te ne dei masi. Te ne masi em ba donkam ban leh kumno tip. Ta. Kawang em. Khnang ba ki doh kin wan kein. Ma. Te ini dei i bah, i bah. Kan mo ba wan nga last time itu dei hynmen. Te dei para kein. Te dei bah mini. Ini dei i bah Mike. Khot. Khot i bah Mike. Bullet. Khot. Te dei para kein. Ma. Last time wan bad i bah, dang wan bad i para jong i. Let's see ma, kumno ka long ka condition da sngi. Ngi jingbam dohkha. Khwai da uei ne la u shana u dam. Dah. Ngi ki rynïeng. See ma, leh kumno te khynnah khwai ma. Okay guys, ngi la ïoh perfect spot. See. Ani la i bang ne ka jaka. Nat. Tama ka lynti ka long kumne nga la pum pum lut peit, la pum pum. Mar ki shna surok shane mynta kane ngi wan ngi ka dang long jaboh, ka dang pat dai. Khuid ma. Ta sien ka long kumne ka lynti. Nat ni. Tang ba kin ai surok rong noh ma. Khnang ba ki nongshong shnong ruh kin ïoh ban leit ban wan ma. Kali ei. Ni nga la jaboh guys. Oh ni jingtynnat kane i kop. Don hup mane ma. I la change noh ka location namar ba kam da i biang namar don soh ki link ki ei hangtu. I la change noh location te. Pyrshang try noh ne. Shibang jaka ruh nat dei. Tah, ka long kumno ma, spek. So guys, it almost 3 ma. La dap 3 shiteng. Ka doh ngi pat ïoh re. Jlep. Ïoh ka spot te kaba biang hi. Ba leh kumno kein ka doh ym dait. Jingïalum doh. Ta ka sngi te. Long ka jingïalum doh. Suru sum dait doh. Ym don doh re ym ïoh doh. Sek sum no ba ym da sngi ym ïoh doh. Leh kumno ba ym dait te ym lah leh ei re. Ka dei hi. Guys, da ka sngi te ym lah leh ei re. No doh. No doh. Katto la pyrshang, la pyrshang da u da Japot, la pyrshang da u Badam, ym ïoh ei te. La leh ei mynta sngi, ka sngi bym ïoh doh mynta sngi. Ilei next time mo. Bye guys. Ka long kam kumba wan kai mynta. Ym dam ïoh ruh mo. Ta. Thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe my channel. Ka long pa. Mo, thank you. Bye bye.